hak asau terik mentau benai ki dekot bat nong yalam jong kaseng Khasi Student Union Motion Road Circle hapo ke jing yalam jong usamla Armstrong Sok Syang kum presiden bot usamla Ulysses Rentong General Secretary kile her syakathan langdong dai West Kasil District ban lekpen prai ka kerdop lumpisa be an kabadan hapo ke snong maugru langdong dai West Kasil District katkum ke jing ethu jong kinong yalam ke KSU Motion Road long bakaseng KSU kaloyo jing tep baya ketika kerdop kabadan hak snong maugru lawan ban peniyang bean di kartu katne ki breu ki benang kasnong mangsang kabaha papo East Garo Hill District bat ki lalum pisaru ya ki kali ki baket ki marap ki kali kit mau ki kali kit siap bat ki wei haswa ban let pen prai ketika khardop nakaliang jong kaseng kala letru ban ya kendu swai ki breu jong ki hima nonglang bat kumju yu sodar kasnong maugru ban keli hato nakaliang jong ki hima bat kasnong kadon jing tip ne em halor ketika khardop lane kala ai ne em kono ka jing bet iki bikin bu ite ka khardop Hendrai nak liang jong kasnong bat ke hima kilo ong bakim simla ai kanu ke jingbet ban peniyang ke teka khardop nak liang jong ki breu ke hima kile thuru bah ke teka khardop bai don lang ru dikiseng balang na rilum garu bat kumju ki pulit na mangsang outpost jong ke East Garo Hill District Hendrai kita ki pulit la ong hakapor men sngi men shai ki riam janjeng bat ki thia shaklau bat ondala dum ke beneng kila wan hier ke teka khardop harangkat ke jing riam pulit lambat ki tiar kitar ki breu jong ki hima kila kenno ru ba ke jingwan jong ki breu na mangsang East Garo Hills ban bu ketika khardop kamsim ladai setia tang na kajing kwa ban lumpi sabe an ndrai kilo ongru bagi don ni kajing tumu bari selendat kamtam ban wan kentur ban keni yu pud usam na kabenta ban pen urlong kita kajing dawa Greta Garolan kajongki Government of Meghalaya. This land doesn't belong to you, either to your community. This belong to Khasi, okay? So straightforward, I'm telling you, you listen. Straightforward, I'm telling you, this belong to Khasi, and from now onward, you should perform any activist over here. Listen, please listen. You people are also the government individual. I'm from the individual. You have to listen. Wake up, one leader wake up first. One leader wake up, one leader wake up. From which unit? Unit? Yes. From regional unit. You are what? GSU, yes. Of course, GSU. Give anywhere. ngi jing tebe kamot nakaliang kajong snong ka klam ai kanu jing bit tempat le kila pentip segi bor hima segi bor sarkar segi bor distrik kami tang pentip hima ya hima kidon kene kidau ba namar ba kene kalajian adu menswa teng namar ba kene Garo Hills kawan kene ka put sam jong ke hima jong e po West Kasil te den kita dau mod ba ngaro berkini seng balang ngadon kam yaki bane telang nak benta kene kam bane kersan lang namar ba kene jaka mod ba kadai po Hills te den nak dau ba ki Garo Hills kawan le jubor am tang sen rela arsin lai sen menta ki wan le jubor kene kam te agar pa di kene seng balang ro bane telang nak benta ne kam nila namar ni mala ban pencikna namar ba wan hagini gisi mod ba ki breu na po Garo Hills si kidai ki bala ni itu bah bagi wan thung gate ang ne wan bu gate ang ne hapo maugru kasnong maugru badai hapo West Kasil te halor katanya ki jing wan thung gate jongki ki wan ra ikene ki seng balang kum ki GSU ki NGOs ki babun jai ki wan ra ang ne hapo maugru bi kum ju ro ki polis ro ki wan rang ai ki namaro ki dei ki paramarjan mo ni tho ki breu bag dei na po Garo Hills kidina mariang dune kini ki polis ki dei na po Kemangsang outpost baham apa hapo Garo Hills yes Garo Hills kiwan hanu rukom ni kini kiwan kaya kijing wan jong ki ngimtip namar ba klem hapo chno klem pancing bide klem pensung tho hapo chno rai kiwan kum kinong to ta kanu mut ki do menin ki poe san mut ki poe hang ne han rai ngi osngo ba sha khlau ki don pajba ki ong kamut kasur kiwan mansong ane snong ne ki kiwan ban song hane sno ki awas sorok ta kaya kijing mut jong ki ngir ngimtip ki awas sorok boro chemet mensngi menshai mensingi mut ba kim don rai ki tang por jan mir itu kila poe tehadin ba nagaling jungi kum kasang kun ngelayo ya ka jing ujor na ki breu na ketika thain ba ki don ketuk ni ki breu ki badai ki na ka jaj merdu garo ya ka ba
kilawan ya kaban bu ya ketika gate nam taban krong bean ya ki kali ki bakit ya ki marap ki mariang jong ketika than kentup ya ki mau siap bat kui ki jingket ti ngilat ya kaban keli nengkong na usodar jong hima bat kum juru na usodar jong ketika sinong mau guru hakaba la kila ain am gunu ka jing thol na kila yo am gunu ka jing bet ban bu ya ketika gate hang ti ha ketika jaka terhadir mengilai keli banyak ya kita kut ba nak liang jongki kut ba ki ong ba 4 sem ladon gunu ka kot ba ki yo jing bet ban bu ya ketika gate hang ti tin dei halor kata kan hurim ba nak liang jongi kum ka sai kut ba ngisutu ba kani ka jing la jong ketika breu kina po Garo Hills ban bu ya ketika gate kadon ka jing thu ka ba selandat ka jongki lengba jong ka wei ka breu ka ba dei ka khasi ka ba kerta ka Priscilla nyanglang ha ka ba menta ka pen kelai la di sia ka jaj marak ha ka ba menta ka syong ka sa sia Garo Hills ti dei lengba jong ka ba kita ki breu kinot ik ban wan bu ya ketika gate ha ketika jaka ha ka ba ketika jaka ka dei ka jaka jong ka Priscilla marak menta ti nakliang jungi kum ka seng ku ba daleleru nginom la ay kaban su ngap la ban su pej ya ka te ka jingle jong te gibreu deh lor kata kan urim ya bang iwan ya ban pen pras don ya ka git menta kesni ti nakliang jongi kum ka seng ba mening la dab ban ya kran ban ya pleu jingmut rangkat bat ki bat usodar jong te ka sinong magru bat kum juru usodar jong ka hima nong lang ubadai pej ya ka te ka jaka te ba la shai la ni la shisni nang ni syakmat ba in salai ban ya kendu ya kibor badai pej kum ka police department la de yu SP jong ka West Coast Hills nam ta ban ya kran halor kini ki kendrum ki kendram khrang ban la ni kinu ki huri hura la ni ki jing kulmar hapo jong te ka jaka